Ïaroh ïa U Trai. Long ba la kyrkhu na ka bynta jong phi baroh kiba dang ïoh ïa kane ka lad ban sngap bad ban shahshkor ïa ka ktien jong U Blei. Hashwa ba ngan hikai lane bteng ban hikai ïa phi mynta ka sngi, nga kwah ban kylli shuwa kawei ka jingkylli. Katno ngut na pdeng jong phi, phi la ju don mo kita ki jingïaleh ne ki jingïakhun kiba eh ne kiba eh tam? Lehse kum kaei? Exams. Phi leh kumno mo? Hato phi give up noh lane phi ïeh da ka eh noh namar ba ka eh? Em. Bun na pdeng jong phi phin leh kumno? Phin ïa ïaleh beit, dei ne em? Ïa ka exams mo, haduh ban da ïoh ïa ka jingjop. Ha kane ka sngi ka mynta ruh ngan bteng ban hikai ïa phi na ka jingim ka jong u Jakob, kiba ngi la dep ban peit ha ki taïew kiba la dep noh. Te ngin peit ïa kawei ka jingjia ka jingim ka jong u mo, ba u don ïa ka jingïaleh kaba eh ne kiba eh tam. Kaei kata ka jingïaleh? Te shuwa kata pat ngin ïa peit mo ïa ka jinghikai ka jong u Jakob kiba ngi la dep ha kine ki taïew kiba la dep noh. To. Hangne ngi i, dei ne em, ïa u Jakob bad une u Esau. Hangne u Esau u la die noh ïa ka jinglong hynmen ha une u Jakob. Dei ne em, tang namar kaei? Ka syrwa. Te namar u la die noh, une u Jakob u la ïoh ruh ïa ka jingkyrkhu. Nano? Na u kpa jong u. Te kane ka jingïoh ka jong u ïa ka jingkyrkhu ka la pynlong ïa une u Esau ban bitar. Ka jingbitar ka jong u ka long haduh katta katta, haduh kaba u la thmu ban pynïap noh ïa no, ïa u Jakob. Jakob u hap leh kumno kumto? U hap ban phet rieh noh, dei ne em? U leit ban phet rieh sha ka ïing jong u Laban, ba long hynmen jong ka Rebeka, ba long ka kmie jong u Jakob bad u Esau. Te la ong ba ha lynti ban leit, dei ne em ne, u la ïohthiah ha kawei ka jaka mynmiet. Ïa kane phi kynmaw kane? U la phohsniew ïa kawei ka jingphohsniew kaba sngewtynnat bha. Kaei kata jingphohsniew? Ba ki angel mo ki ïaid, dei ne em, ha kata ka jingkyrduh ka jingkieng mo kaba don naduh khyndew shaduh sha bneng, bad ki angel ki da ïaid na kata ka jingkieng. Ynda u la khie nangta, u la pynkyntang ïa kata ka jaka, bad u la khot ïa kata ka jaka kaei? Ka Bethel. To, ynda u la poi pat sha kata ka jaka kaba u thmu ban leit sha ka ïing jong u Laban, u la sah hangta katto katne snem. Mo, da ki phew snem. Te hangta ka jaka ruh u la roi, na u mo la roi. U la don ki lok mo, nangta de u la don ki khun shibun. Dei ne em? Te la ong ba mo katba dang ïaid ki sngi ki por, dei ne em, u la don biang kata ka jingkwah ban leit phai biang sha ka ïing u kpa jong u, ban ïakynduh ïa u kpa, ban ïakynduh ïa ka kmie, ban ïakynduh ruh ïa u Esau. Hato ka long ba suk ban ïakynduh u Esau? Em, te hynrei une u Jakob u la rai mo ban leit ban ïakynduh biang. Te ha kata ka jingkwah ka jong u ban leit, u la leh kumno? U la leit marwei? Em, u la shim mo ïa ki lok, ïa ki khun, ïa ki shakri ki jong u baroh. Dei ne em, nangta de bad ki jingdon ki jong u, naduh ki mrad, dei ne em, ka ut, nangta de ki mo ki masi, dei ne em, ki langbrot. U la shim ïa kita, u la leit lang bad ki. Te ynda u la poi ha kawei ka jaka hapoh Gilead, dei ne em, u la phah shuwa ïa u nonglam khubor. Ban leh aïu? Ban leit sha u Esau, dei ne em, ban ïathuh ba u Jakob u la wan ban ïakynduh ïa u. Te ynda kine ki nongwanlam khubor, mo kine ki nongrah khubor ki la wan phai, ki la ïathuh ba u Esau u la phah lem bad ki 400 ngut. 400 ki mo ngut ki briew ban wan tan ïa u, ka mut ban wan shaw ïa u. Kane ka la pyntieng shuh shuh ïa no, ïa u Jakob. Namar u la don lypa ka jingtieng, mo, ma u tip ba u hynmen jong u, u Esau, u don ka jingthmu pynïap ïa u mynshuwa. Te hangne, ma shu tip ba u ong ba wan shaw 400 ngut, u la tieng. Te u la leh kumno? U la phiah ïa kine ki briew, mo, kiba u don, kine ki shakri, kine ki jingdon jong u, u la phiah ïa u ha ki katto katne ki kynhun. Te, mo, balei u phiah ïa kita? Khnang ba ynda u Esau, mo, u ïakynduh ïa kane ka kynhun ba nyngkong, lada u Esau u shoh ïa kita, mo, ne u pynïap ne u leh ei ei, ka mut kine kiwei kynhun ba shadien ki la nang lait im. To, ha kata ka miet, la leh kumno? Mo u la phiah, ym dei tang kata, u la phiah ruh ïa kita ki jingdon jingem. Mo, kat ha kine ki kynhun baroh. Ba ban leh kumno, ban ïoh ban ai ïa kata sha u Esau, ban long kum ka jingai sngewbha, khnang ba u Esau un shem ïa ka jingsngewbha ha u. Bad la batai ruh ha kita ki kynhun baroh ba ynda ki ïakynduh ïa u Esau, mo, kin ong, dei ne em, ba kine baroh, ba ma ki baroh ki dei ki jong u Jakob. Bad mo, ki naduh kine ki jingdon jingem, kine ki jingai, kine kiba ai u Jakob. Bad u Jakob ruh u don na shadien. Te ha kata ka miet mo, don tang ma u bad ka ïing jong u mo, ki khun bad ki lok. Te ha kata ka miet ruh u la phah ïa kine ki mo, ki khun jong u bad kine ki lok ban leit ha shuwa jong u. Dei ne em, kin kam ïa kata ka wah. Bad ma u pat u sah tang marwei ha kata ka jaka. Te ha kata ka miet katba une u Jakob u dang don marwei, la wan uwei u briew ban ïaleh bad ïakhun bad u Jakob. Mo, ki la ïaleh, ïaleh, ïaleh haduh la jan 30 ngut. Te haba une u briew u i mo ba um shym lah ban jop ïa u, dei ne em, u la leh kumno? U la ktah ïa u tyllong mat shyieng, ka skhem jong u, bad u la ong ruh ïa u ban pyllait ïa u. Hynrei une u Jakob um shym la pyllait, mo, u la ong pynban, lymda u kyrkhu ïa u, un ym pyllait. Kumta uta u briew mo u la kylli ïa ka kyrteng jong u. Bad une u Jakob ruh u la ïathuh mo ba u dei u Jakob. Te une u briew u la ong kumno? Ba naduh kata un ym khot shuh ïa u Jakob, hynrei un khot ïa u Israel. Namar balei? Namar u la long kum u syiem mo, uba la ïoh ïa ka bor bad U Blei bad u briew, bad u la jop ruh. Te hadien kata pat une u Jakob u la kylli sa ïa ka kyrteng ka jong u. Mo, u la ong, me pat me dei uei, kaei ka kyrteng ka jong me? Une u briew um shym la ïathuh mo ïa ka kyrteng ka jong u. Hynrei u la leh kumno? U la kyrkhu pynban ïa no? Ïa u Jakob. Hadien kata ka jingkyrkhu mo jong une u briew, u Jakob u la sngewthuh kein ba uta u briew u dei u angel jong U Blei. Te kumta mo, ha kata ka sngi u la khot kyrteng ïa kata ka jaka ka Peniel. Namar balei? Namar u ong ba u la ïohi markhmat ïa U Blei, bad kumjuh ruh u la ïoh ïa kaei? Ka jingpynim, ne la pynim ïa ka mynsiem jong u. Te hadien kita kiei baroh, une u Jakob u la mih noh nangta. Mo, ryngkat lem bad kita kiei baroh kiba u don, kiba la mih noh ha shuwa jong u. Te ynda u la poi kata ka jaka ban ïashem bad u Esau, u la leit noh ha shuwa jong kiei baroh, nangta u la dem hynñiew sien mo, ha no, ha u Esau. Bad u Esau ruh u tang shu ïohi u, u la mareh mo, bad u la leit, ynda u la poi hajan u la kdup na ka bynta jong u. Te hangne ngi i mo ba u Esau bad u Jakob ki la ïashem biang sa shisien pat. Sngewtynnat em ne? Itynnat, dei ne em ne? Ba kine kum shipara, dei ne em, ki la ïoh ban ïashem biang. Te lyngba kane ruh ngi i ïa ka jingryngkat ka jong U Blei. Mo, U Blei u la don ryngkat bad no, bad u Jakob. Mo, naduh ba u mih, haba u don ha ka shnong kaba u Laban u don, nangta ruh haba u la wan phai, dei ne em, bad khamtam ruh haduh ban da ïashem biang kumba u la kular. Mo, ïa u Jakob, dei ba un don ryngkat, ngi i ba U Blei u la don ryngkat lem bad u, um shym la ïehnoh ïa no, ïa u Jakob. Kumba ngi la pule, dei ne em ne, na Genesis 28:15. Naba ngan ym ïehnoh ïa me, tad ynda nga la lah pyndep ïa kaba nga la ong ha me. Te ngi i mo ba ki kular jong U Blei ki long ba skhem, dei ne em, kim ju kylla. Te ngi i ruh kumjuh na ka jingim ka jong u Jakob ba u shaniah skhem ha kita ki jingkular ka jong U Blei. U mad shibun kiei kiei ki jingeh, hynrei hapdeng kita ki jingeh ruh u ïaineh skhem. Te kumta mo, ma ngi ruh iwei pa iwei, dei, naduh ma nga, ma phi ki khynnah, bad ngi baroh kiba ngeit mo, kiba ngeit ïa U Jisu, to ngin shaniah skhem ha ki kular jong U Blei, namar ki kular ki jong U Blei ki long hooid bad amen, kim ju kylla, dei ne em, ki kiei baroh kiba u la kular na ka bynta jong ngi, kin long, mo, ki la long, kin long, bad kin sa long ruh kumjuh. Dei, na ka bynta ka jingim ka jong ngi, ka dei ha ngi pat ba ngin shaniah skhem. To, kin ïa duwai lang bad nga. Ainguh ïa me A Trai Jisu, ïa ka jingïeit ka jong me. Ainguh khamtam ïa ki jingkular ba skhem ki jong me. Ainguh A Trai Jisu baieit, na ka bynta kiei baroh kaba me la leh ha ka jingim jong ngi. Ainguh A Trai Jisu baieit, ba me long U Blei u bym ju kylla, bad kiei baroh kaba me la kular A Trai, ki long hooid bad amen. Trai, nang ïarap ban ai bor ïa ngi, kum ki khun ki jong me A Trai, ba ngin long kita ki khun ki jong me, kiba ïeit ïa me, ngin long kita ki khun ki jong me, kiba shaniah tylli ha me, ba ngin long ki khun ki jong me ruh kumjuh, kiba shaniah skhem ha kita ki jingkular jong me, bad ngi ngeit skhem ruh, ba men ym ïehnoh A Trai ïa ka jingim jong ngi, kumba me A Trai me la don ryngkat lem bad ka jingim ka jong u Jakob, ngi ngeit skhem ruh kumjuh A Trai, ba men ïa don lem ryngkat bad ngi, ha ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi. Ïa kine baroh nga pan, bad nga buh ha ka kyrteng jong U Jisu. Amen. Te ha kane ka por mynta, ngi la poi sha kaba kut. Te phi lah ban leh ïa ine i craft, kane ka booklet, dei ne ba long shaphang jong u Jakob, khnang phi lah ban kynmaw ïa kine ki jinghikai baroh kiba phi la ïoh shaphang ka jingim ka jong u Jakob. Te ïa kine ki dur, phin khap, phin ai rong. Te U Blei un kyrkhu ïa phi baroh, te ngin sa ïashem biang bad phi ha kawei pat ka por. Bye bye.